Ka jingjia te ngim ïoh ban wan hangne namar ngi don kata ki jingjia kata hi. Te ngi shu ïoh peit da jingkhangïit. I jam ban lai duna, lai tam tu. Ïa shu bit wan khrum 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 khram. Tang shiphang hi dum dam shi ïa sngew noh ba sawa tham. Shi sawa tang shisien ba tham. Ngi ïoh pat te. Dum ne ba jam tip shu. Mom ïoh te mih. Ba tang dei to ne pang i ba ki la rah noh i stretcher. Ong tu te no shu amat. Lada ki donkam tu kli ngim khang wan kli haba shai. Kem ruh kem haba shai. Ym dei ban wan sngewsih ïa kumto. Wat ïa ki nongkhaïi drugs ruh nga tharai pat siat. Wat ïa ki nongpynïap briew nga tharai pat siat. Wat ïa ki smuggler nga tharai pat siat. Balei da donkam ban siat i. Phi, kine ka dei kiba ki kwah ban eliminate i na kane ka sla pyrthei. Pynduh jait. Ngi ïa kwah te phi ban tip namar kumba ka la jia. Ym dei, ha katu ka snem ba ka la don ka jingjia siat ïa utu u nongïalam barim jong ka HNLC bad ba da ka jingdawa ka sur jong u paidbah lehse la phah ïa ka kynhun ban tohkit. Te katkum ka tur la ïohi ba ka la don kata ka tactical team one. Mo, te balei pat ba ka sorkar kam shym la pynshitom ïa kita ki briew kiba don ha kane ban jia katu ka jingsiat ïa utu u nongïalam barim jong ka HNLC? Ha ka liang kane, ka kumba phi la tip, ba naduh ba kaba la long ka assembly, la buh ïa ka report hapoh ka assembly, hapoh house, ha katu ka por kumba long last assembly, bad ha katu ka por u Chief Minister jong ngi u la assure ïa ki paidbah ba kiei kaba ki dei ban leh, na ka liang ka sorkar ka dei ban leh. Bad na ka liang jong ka police department, na ka liang ka home police, ki la issue ïa ka show cause notice, ïa kaba dei ban leh. Bad ka process ka dang ïaid, te ha kano kano ka kam ngi hap ban follow ïa ka due procedure of law. Hynrei ngi lah, ka lah ban kham slem, hynrei ultimately ka jingshai kan mih ha kine ki bnai ki ban wan. Te to, ha kaba ïadei bad kane kajuh hi ka mat, hadien kito ki jingjia baroh kiba la jia, ka la don ka jingkwah ban ïakren ïasuk noh hapdeng ka HNLC bad ka sorkar jylla bad ka sorkar pdeng ruh bad ka sorkar ka la khot ïa ki ksiang. Te ngi kwah ban tip ruh kein mynta kaei ka jingmih na kata ka jingïakren ïasuk jong ki. Ka process na ka bynta ka jingïakren ka la ïaid. Ngi sngewtynnat shikatdei eh ba na ka liang ka HNLC ka la pdiang ïa ka jingkhot jong ka sorkar ban ïakren khlem jingkyndon. Bad kumba phi la ïohi ha ki lad pathai khubor, ka na ka liang jong ki ruh ki la wan shane ban ka la don ka jingkynduh bad ki ksiang kiba la buh da ka sorkar. Bad ma ki ruh, te kumjuh ruh informal meeting bad u central representative ruh ka la don. Hynrei ba ngan ïathuh kumno ka jia haei ha ka jingïakren ngam pat lah ban batai, hynrei ai ba kane ka jingïakren kan ïaid bad kan poi sha ka jingthmu jong ngi ka long kata ba kan wanrah ïa ka suk ka saiñ hapoh ka jylla ka jong ngi. Khynnah shynrang. Em ka kyrteng sah ka nam. Em ka kyrteng sah ka nam. Em ka kyrteng sah ka nam.